Ngasoda na pring jong fi gani ka por ka bamenta. Pimpat light ka wei gajing Henry kalawan sa ka wei pa gajing Bar kani kala nang yai peteng bit na ka por si ka por. Bampat light ka wei lawan sa ka wei. La light kani ka wei kalawan biang sa ka wei. Bakumta kalong silong kumju si kumju. Kumju si kumju. Finle kumno lada kita gajing kilong kumta ha gaji im gajong fi. Hari ni kesini aku akan keren halor kata ke subjek kumno bapinle lada piyai sakut sa haki jing bat haki jing ngai kublai cue fi hari ni ke por ke mentah haki kerteng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong try unang pun em jingi Jesus Christ ke kerteng ke jong Jesus shisha kalong ke kerteng ke bas snow tiang ke kerteng ke snow bang shisha ulong ru utiu kulap jong ke Sharon utiu lili jong ke pentor ubas ma ubi uba internet na pedeng shipo hajar but nga aingu yu blay ya ka bangi kren ya kene ke kerteng bah kene ke kerteng ru ki kho siu barok kin dam krop barok ki tli kin pla bau jisu de try nga ai ku blay ya fi sha but ga nget aba pi sngap ya kene ka jing hikai ya kene ke sngi ya nget aba pi pediang ya ke tin ke jong blay pni ya ka kamba ke jong blay ha ga jing em ke jong fi nga kwa ban bu ya ka subject ha kene ke sngi kampat kut nga kwa banong ifi lada pi mat jing kawai hadin kawai pi sngo kumba sha kawang bai dan chi dan sngo kumba pi sha ai bai telam shi telam nga kwa ban pni shwe fi ya kene ka video ha kene ka por le se fin sngo lengo bale nga pni kene ka video tum rai tong ni pet ha kene ka por ka mamenta. Fantastic ball! What a goal! The goalkeeper by Carvajal. Oh, he's made the mess! Oh, it's a terrible error! It's a terrible error by Thibaut Courtois! But it's another jewel in the crown of Vinicius. Oh, what a goal! What a response from Real Madrid. Trying to turn, he's still battling for it. Still not gone in, and somehow it's cleared away. Vinicius Junior from the angle. Great save, Alisson. And that's where Gomez needed. Oh, Alisson's turn to make. Oh, it's gone in. Oh my word. Both goalkeepers now guilty of the error. Decides to lift it in. They're in front. It's a bullet header from Eder Militao. Gets it back again, Benzema deflected and in. Oh my word. Well, Karim Benzema's going to claim it, but it took a deflection to wrong foot out. Here's Karim Benzema for another one. It's Benzema! Of course he scores. It's 5-2 to Real Madrid. And Karim Benzema bags another one. Ngit filai kini ka football match kini ka sngil se fila ban sngok thoru pinpet ha ka banengkong kala thep show kini ka team ar goal la kumba kila liam lendang kini ki bele persya ya ki jlang badin ta jlang sha thep si sha thep long thik kumba ka jing kawan ka wei harin ka wei ha ka jing em ka jong phi Henry nga kwa banong ifi kini ka sngi ka bamenta ba ka game kampat kot ka jingele kampat kot tadeng ta nga kwa badong ifi hagani ka sngi la da fi sha kawang dan chi dan le se ka pressure ka jor bhai phi kani ka team kani ka opposition ka jong fi le soitan wan ban yale be oni ima isher khai chi sha I komba phin remno namar fi sha kawang me na kaman na ka diang fi sha tap na kaman na ka diang na jingai na jan fi sha kwit be dan chi dan but sha thep be jlang shi jlang ani nga kwa banong ifi lada ka ne ko ka team ka du men sim no ka bamut hi kinom la sho ban job ya ka ne ka jingale renga kwa banong ifi ka ne ka ski ka manta compare lo soitan u thep goal ifi ka no why ka no tli kita ki goal ne ka no tli upen ba mi ifi ne ka no tli ka wang ifi dan shi dan nga kwa banong ifi wat num du men sim namar ba ka jingale kampat kot ka jingale kampat kot
Nga kwa benong ifi ba fi don ha ka liang jong unong job. Compare usoitan ne ki jing le ki wan kat no ka jing im ka jong pi. Kan mau ni ka khat na ka sam ka balai pu sao ka khat ka ba khat kan dai ka ong. Ba ka jing jar jong ba hok ka long shibun re utrai upalat ya u naki barok. Ka babel ka kran shai ba ka jing jar jong ba hok ka long shibun. Kam dei tang khendiat kawan shibun ka jing jar jong ba hok re ka ba snok tanat ka long ha ka bakot. Ba ublay u ai ya ka jing pelat. Nagita ki jing jar baro ya utau brio. Utau brio hi un lat na ka jing jar baro ha ka bakot ka ski un yu ibet ba udai ma u unong job. Tadeng ta kwa abdong fi ka ni ka ski ka mantala da ki jing ki wan na ka jim ka jong fi shakri u blay fi eat you try fi money fi dwai fi let chi ki jeseng Henry dan shidan kita ke jing ya kendu shi kendu mau siang man la ka ski man la ka por ibal alat kini ka wei hoi lao I ko man lat no ka wan biasa ka wei kwa abdong fi wat nom du men sim na mar kampat kot referee umpat put ya ka whistle ka jing ka jong fi kampat kot bon ki breu ki sngo komba kalakut de heng tabu soitan ong bha ba phi penyap no eladi bha ka ba phi le sdien phasi no bha ka ba phi le no yap no ngi man ta ki jing no yap ju ki breu le ki jing penyap ki breu eladi how to lai phasi ne ka ba kan thi na ki jing ke le ne sha na ne ki ba penyap eladi ha ki rukom ki ba pher namar balai badu jing kermen namar sngo komba la sha thep sngo komba la kata ka pressure ka jor palat Sengo kumba kata ke jingele, sengo kumba pin kelem no, sengo kumba pin pin hap, pin leran, sengo kumba pin syarem no shisha. Dan kwa benong ifi, don't give up. Dan kwa benong ifi yakan ika sengi, what nom do mensim. Pin pet yakan ika football ngi imo, teng ya pet biang sisisin, la tap argol, fi inam, la tap jelang ni kau gol. Fi biang sen kau gol, ani la tap biang jelang. Henry ni ko ka team pat ka klem do men sim ka yeng ban ya le biang ka aya khun biang bat ha ka bakhat do ka job ka ni ka team ka ba sha thap ning kong compare soitan kwa ban le kom noi fin re ka bakot fi dei hi ma phi nong job ka babel ka kren ni ka tan ka sam utrai long ka jing shai jonga bat ka jing pen em jonga yanongan shep ting utrai long ka bor ka jing pen em jonga yanongan khau et la utrai ude ke jing shai jong feel la utrai ulong ke jing pim la ulong ka bor ya pi ulong ka bor de ba de ta kwa ba nong ya fi ba utrai hi ulong ka bor ta wat ship ting wat khau et na mar ha ka ba kot hi fi ni ibet ba unong job hi de ma pi na mar pi don ha ka liang jong unong job ka ba bal ka kren la ngi please no yanes ka ong kum ni nga kren ni ki ek e ru ha pi ba pinyo ka jing suk hanga ha ka ta ka perthei pinyo ka jin jar Henry to long shulur pi nga ngala job ya kata ka perthei utrai wang kal pinang dan nei perthei ka put be kin dan bi ki jin jar ki ban wan na ke jim ke jong pi kin dan bi ki ta ki jing e ki jing ele ki ban wan na ke jim ke jong pi tang bu utrai wang ni ha kata ka perthei finyo ya ke jin jar Henry to long shulur pi nga ngala job ya kata ka perthei utrai wang ifi ka ni ke sngi to long shulur wat na khau et wat nom tieng wat nom do men sim wang long shulur mar ngang ala job ya kene ka perthai hallelujah ong akran ni ki ek eru ba finyo ek jingsuk hanga tading tang akran ni ka khubor ka ni ka sngi ya ka finyo eta ka jingsuk ka men sim ka jong fi what happening kita ka jing sha thap dan si dan bat kata ka jing sha kawang bet talam si talam lene kita ka jing e ka wei hadin ka wei what nom do men sim nga kran ni ka tien kanang ba finyo ya ka jingsuk ka jong try what happening kita ke jingele kwa abnong ifi ha ka bakut ka sngi nga repeat bing sa isin ha ka bakut ka sngi phi ba phi long unong job phin long bi unong job jing e giwan ka no re fini bo try pelat ifi nagita ki jingele baro bo try pelat ifi nagita ken ki jinjar baro bangangai nga dwai ka ni ka por bo try wan ai bor ifi wanom perkhat da kumwei pat nga sngo dan preng chofi fi ong ngamen toy shu ban em ngala sngo le ran ban em ke jing e kat ni ngam lat shu na karam ngam lat shu na kini ki jin jar ngam lat shu na kini ki jing e ngam lat shu te ngala sngo si palat ngala khuslai palat ka ju shi ka ju la sha nyu ben la sha kren ben la sha thombor ga jing em la sha le ben chi sha dengan ko abn ong ifi ka ni ka sngi wat nom du men sim tu long shlor ong trai ma kum utrai la job ika perthei kum taun ai ru ep ya ka jing job baka babal ka ong ika tan ngi police teach ki nong room kala nong ka pra
kapan kan mau yang ni yang ni kan khot ka balai punyau ka ong kom ni ka tin ka jong blai ka henrei hakini ki ek baro ken ni job thiau dauta uba i yang ni hagi ek baro ni job thiau no mangi dauta ken uba i yang ni job thiau no dau Jesus Christ ken tadeng ta phim long marway ia ka bom dan bai i phi ni phi mudur ba dan nong yarap phi em udan unong yarap bahajan jong fiu de trai nget se nget trai udan hajan jong phi trai yang ha senda jong phi kanum lele kanum wan ja ka basneu ke jing phi kanum wan ka khamran ke jing jong phi kanum wan ka ta ka basneu ke jing jong phi namar ha ka ba kut ka sgi phi ni i bet ya ke jing job kan ma biang ke ni ka wei ka tien ka ba blai ong ngi puli ke ni ka pon na ka kitab jing pen pa nong khat ar khot khat wei ka tien ka jong blai ka kren shai bat ka ong kum ni nga kwa ben puli ha ni ka pon ka ong henry kila job no maki ya u namar ka ta ka snam ka jong ta khon lang brot bat namar ka ta ka tien ka jing pla jong ki ta kim shim la it ya la ka jing jin hado ka jing ya henry kila job no maki ya u namar ka ta ka snam jong u khon lang brot nga kwa ben ong fi Rada pila anget au Jesus Christ kadon ka snam ke jong try ka batap ya phi ka baka ya phi bat ka bia dai phi kadon ka snam ka jong Jesus Christ henry kila job no maki ya u namar ka ta ka snam khon lang brot ba namar ka ta ka tien ka jing pla jong ki tadeng ta bat namar ka ta ka tien ka jing pla ka jong ki pihak ban pla ba ya ka tien ka jong ble mde win pla da ka tien ka ba phi kran hi ma phi ka tien ka jong phi ka nom la ban pen ki ye ka jing ka tien ka jong phi ka nom la ban pen shep tien gitu ka jing rai to kran phi ya ka tien ka jong ble pla ka tum ka tien ka jong ble namar la phi don ka tien ka jong ble phi don ka ding ka babel ka ong ka ta tu ka tien janga kam long mo kom ka ding bat ko muternam men pulut jin ni tagi mau siang kwa ba dong fi ka jing ki kan mau siang kin pralut pom baro lada ki juat kum ka jri ru kin lut khat baro bat fi don ye ka tien ka jong blai fi don ye ka ding bagani ka ding kam klan ban you no nuclear kan no ka bor ha kan ka pertai fi gran ka tien ka jong blai kan in khong lut khat ka ta ka bor ka jong baman la fi don ka tien ka jong blai unum not hiru man tur hajan jong fi ai ba ka tien kan yai khale ka tien ka jong blai kan nang yai me da ka ba fi yai kren man la ka sngi nai kren ye ka belong negative nrai kren kat kum ka tien ka jong blai kila job no akini namar mano kini ki bangai ki job namar kata ka snam ka jong khon lang bat ka ar ka long da ka tien ka jing pla ka jong ki kan ma fi don ha ka jing ka snam bat ka ba ar ka long fi don ya ka tien ka jong blai kan ma ka ni utrai un ai fi ya ka jing job pendon kam ya ka tien ka jong blai nget ba ka snam ka jong trai ka trai kam ka jing ka jong fi ka ding ta kwa ban ong fi compare fi sngo gum la sha ra menta entrai fin sa job bet fin sa job fin sa lat fin sa kia, fin sa klan, fin sa riuspa, fin sa lat ni ki ram ki sha, fin sa lat lut na kita ki jing ki jing le, la ka hieng ka sam ki kon ki ti ki jong fi, ha ki kam ki jam ki jong fi ki jing te jing kom barok kin lat, ba pin job i ma pi la da pi sha te ka kia au drugs pi sha te, ha ka kam tanglang aureal ne ka thok ke syukor ne ka kam ka basniu ka ba pi pi le pi ngam lat chu pin lat bet namar ba pi don ya ka jinget ha ka snam ka jong u Jesus Christ ba pi don ru ya ka tien ka jong blai kran ya ka tien ka jong blai sedang ban pule ka tien ka jong blai tip ya ka tien ka jong blai tap ya ka tien ka jong blai ha ka download ka jong fi ai ba ka tien jong blai kan long ka ta ka atiar ban pen lem ya ka ti board jo ka jingdom ki bon ban jale persya ya fi ka babel ka kran ya ka ta ba ki ta ki tiar ki bile persya ya fi ken no mentoy ba pin pen ram yo to thlet yo ba yang ha ka jing bishar tading ta pin pen ram you thlit you ba yang ka jing bishar da u thlit jong blai da u thlit ding yak fi kran kat kom ka tien ka jong blai gan duai ka ni ka por tadei ta kwa abang fi ka por kam pat kot wat nom pen kot hi ma phi dala die ka jing job ka dei ka jong phi u trai un ai be ya ka jing job yai up sapet ya ka u trai un le ka jing ka jong phi un pen kala ya ka jing tim sha ka jing kar khu un pen kala ka jing sha ka jing suk un pen kala ka jing dum sha ka jing shai fini ya ka buram ka jong blai compare kalenti ka ba kumno phia henry pinu i bet ya ka buram ka jong blai ha ka ba khat do nga kwa an police ko ka khat ka rom la nong ka ba fra ka khat ka ba khat fra ka bible ka angkum ne namar nga khen ba kita ki jing sha shitam jongi ha ka perthai sngi ka ba menta kim long ai ru em bani nu jor bat kata ka buram ka ban sapen pau hangi kata ke jing jar ka ba phia menta kam long ai ru em ba fini nu jor bat kata ka buram ka ban sapen pau hadiente
nak bentar jong fi tarau ni jin jar kam long eru am pin sapet ka bakut am jong kata ke jingile fin yo itu ka buram ka kat ka buram mal ka babel ka ong ni bakim long eru am kita ke jin jar ka fi sya menta banin du jor ba kata ka buram ka ba on sepen pau hangi ya kata ka buram ka ba on sepen pau fi terita up ya kata ka sngi up pin sa i ka buram ke jong blai haga ji im fi ngan dwai ni ka por nga sngo fi du men sim palat nga sngo ba fi sngo ban give up no nga ko awan ong fi ka ni ka sngi ngin ya dwai pin i ka kamba jong blai hallelujah try ngai ngu ime ko pa ni ka por ka ba ko dor mang yo ban kren ni ka tien la kren ni ka tien khna ba ka jing suk ka jom kan wan ha ka donot ki ni ki khon par fi pidiang ni ka tien fi diang ni ka jing suk fi pidiang ni ka tien fi diang ni ka bor fi pidiang ni ka tien fi ni ya ka kamba ka jong blai compare ki jing e yu pidan la da ka wan ka wei hadin ka wei fi sha kawang man la ka sngi dan shi dan ni fi sha tap man laga sngi klok shi klok ru kumba kan ki jingle football ringa kwa bang fi ka bakot ka sngi da phim do men sim no da phim give up no pin job ma phi namar phi don ya ka snam ka jong jisu but phi don ru in ka tien ka jing pla ka na ka tien ka em ka don bor ka jong tra nga dwai nga ka khu ko tra ni khon ki jama we baro ak ya pring ki jing le jo ka jing em nga tip ko tra ben semen pau ka buram ka bakat ka buram ha ka bakot jong ka sngi nga dwai nga ka khu ni ki khon ki nom do men sim rekin ya ka jing kinum ya da gijing i kinum do men sim hira kinang yo men sim bakin sedang ban ai ngo lu paro na kwa abno fi ngani ka sngi sedang ban ai ngo lu pai ka e bo blay on le ka jing im jo fi ngada duai ngada kar ko fi yo e ka bor fi nya da gijing am da gijing i hagar teng jisu nang em amen but amen amen ya ro trai nang kar ko fi yo trai nang ai bor fi ken mau kumba ka ni ka tim ka bala shat het ka klem sange bat ka yai le ka sei ka but ka bor ka job ha ka bakhat do Philippine job back haga kerteng lu Jisu. Kebelah shibun dengan saya syampat. Amen.